Kubor nakaslem jong unong san hima. Te badan bak phone phi ma halor katuka jing aipor ka jong phi ya ka sarkar ka jing don kti jong ki banshim ya ka bor ka kti ma khamtam gi pulet ki pala set te gas ki no hikai kontrak hatu singi te ka ka jing aipor ka jong phi ka kut hadu lano Baik, mentu bas ngi ngala dep pembana pa ba bat hakmat jong home minister hiro ba la kemen romboing ngala tren hiro basai ba ngi ai pore ki ars ngi ha te ka bomut ka ars ngi to Saturday Sunday ka working days te ha te kan day na to Monday to ngin peken te menne kalian junga ngala pon yu home minister te ngala kali to uang ba mentara sini bekidon kata ka meeting chapo gohti ne buwan to amsa something like that te wong undala poi chapo office te sa pule report bat kin sapentip yengi te nakalian jungi te nin sa panru ko kopi te la dengin so ya habat kat kum kata gajing ai report jungki la dakim suspend dengi kumbangi la dap rahi bangin ya bi sakmat daki jengi ki kabomot daki wei ki taktik mdai shukini ki taktik ki barim kumba dek degni ki wei ni kepertai menta kepertai bestar yang sedang nilak mestang sarika kono ke technical kaban ya tungko mat kanika sarkar pemerintah la shai ka singi phi mat banwan ya ki shane sha sekretariat ne kumna ya kata ngambatai badika hito sinami kami dai kumba kilatip hingi te sinami madan ta kumut ila raido pi lede te ni anytime ni kumba ngasi ong na kapor long we love to give surprise badai kanek sarkar kusoi truk long ka bala ya to met yu pada kila I kanuk sa pin do kasi kajing siap terga si kulung iki kena bagi ki long kemi iki nong hikai te kim perkhat ken badai ba kani ko sarkar no kadang le manla ta bade kim don kti mo bad skoi ru perkhat ki dei kini hi kinong hikai ba pen he pen ba hikai kini ki pulis ha to kumno kidang klem makor ken yu tei unong pengkiau unong hikai ki ya kita hi ki takti kabla long totally violate hakum human rights ru kabamla ban pedang ta hapo society jumi to dei kumingi sing bhalang ta bekilek kumno wala kataru kadon ko provision hande ke jingle ko jungki pentar hai yo wei du khat jong gajak bin reu nyo prep bat kham ya bat ko mek clear hi bro ko wei te mut kata ka jing ong ka jong phi bakut kan kut phi ai por kum ka seng hito phi ai por a singi dei kala kut menta singi am phi ong te mut kum ngi da khaini ko working days ko mut from Monday to Tuesday hande ngi om do singin ap hadu ko Monday ko bomut ngin ap hadu menta ka singi te la shaing ela da nakaliang home minister jubab yengi te ko mut hakano ko por ngi la ban strike down mut anytime hakano ko por lai hakano ko por ngau kumbang sugun ban biang wang yang ni tenat banai surprise kenek sarkar mo ta tharai philai hi kerkom surprise ni ko belong ka bakhala tam kalano lano ngin mi ru kata ta ko ai ko kan khati ko government kai alor ba bari ka jing dawai ke jungi ka dei ke genuine ni klem dawai ka meng ndo ringi ka dawai ko belong simple ka ba ye kita hi bla shin ka anya kti ki dei ban pin system kalau dikimle kat kum ka ayu teng ni tang ri jing ye ki ba kat kum ka juk ko ba menta shu kum ka juk perthai baren te kamut la shai te phim la mo ban ong ba phin wan la shai ne phin ye dang ye ki no do la shai ne nam kata ka jing ye ki kabun ki kinja protest ta kamdei kum ong ka bangin mi surok la dei ka jing ye ki hen dei ki bubun jaj menta through social media rung ila ban ye ki through technical rung ila ban ye ki in every form bari ka ne ka dei ka democracy country ni bat democracy nila abi ban le kono ko ba ye tung kho bat ka an ndrei la ka sarkar ka dang pengken ka an te komot ngir ngim ban se ba ngin pej le ba kane kam dei ko democracy la de ka dictator ni tila da ka sarkar pe kam ai jing tep ye le ne kam suspend ni kita ki pulet ma ki bla siat ye kini ki long kme ki ba armet ki no hikai ki ba armet bat kumjo ye ki khulung khna ato sin klamap shu ye no da kitia gas ani da kita ki le air pen sat khmat ki la siat na phang tila da ka sarkar kam suspend kita phin ye le kumno la da kam le ye ken halo kata la ka sarkar kam le ye ta ai kan kit khli min suspend ni mangi ki pat ba jong ge bri nyu trap da ka ba min khen no ye ki kum kita ki criminal king ki jong ka jak ban riu ki bom khen shu ye ka jing im jong brio
kiba peni ba ni nak min peni ba nak yang juga ri nak beri nyotret singin pej be yaki kum kita ki leno ke indiscriminate na yaki ke katar ko de kapar ke jing yaki kajing yaki la sai la da kaman kata report la da ngimyo lingba kita ki jing jubab no menteri jong kampo ye ta kata ta government ka haban sim kle pala da long ga eru ai kentip maki haba kila stang maki punya hapun kon jubab tu suspan matkan tin sedang da kajing yaki kanu kala balong ha kanu pala kata dengan suban ngono kila da penterhas kumni long da la da ki pun kenya ka an pengin ban ser long ba hadu pakan poi kan non cooperation movement pengin ngim ong than ba ya ka pengin buram ya constitution of jonggari india pengin buram syu ya ka an jonggane ka jela kan ka ba kiba penyat dikiniki politician kiba jakarta jonggane ka banang ha pa po kan ka sarkaran di bat ko wero ngasu kwa ban pensai indian mo halor ketuka jing le komik jong kini ki parti UDP aba jing sisa ki di ban kren ya katu ka phang ban kumno ban suspon ye ki arngut ki basim ye ka anya kti te henry ki ong ki dawa man ban her suki kumne tai long kami tanat this is not a time to play politics with anyone ta ada kido gini kunu parti la di snow ba kanu ngan ong de brok ki political party am dan kam ban ya dawa ban her ye no henry stick to the point, be specific, ba dawa be ban suspend ni kita. Kata kadai ka jengkwa jong paj ba ba kin i kan ni ka political drama hapo ka state ko jung.